Ngi la kyrpad, ngi la duwai, te ngi khlem la ïoh diang, namar ba ngi duwai bym dei. Kam dei katkum ka mon ka jong U Blei. Ka jingduwai jong ngi ka dei ban long katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Ong ïaroh ïa U Trai. Ka point kaba nyngkong, kumno ngin wan ha khmat jong U Blei, kumno ngin duwai. Wan ha khmat jong U Blei da ka jingtieng burom ïa U Blei. Ka jingtieng burom ïa U Blei, ñiewkor ïa U Blei. Ka rukom wan ha kaba ngi duwai, ha kaba ngi pule ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban tip bha ïa kane, lada phim tip ïa kane ngan ong phi. Ngi la kyrpad shibun hynrei ngi khlem la ïoh ei ei. Namar balei? Ka rukom wan jong ngi ha khmat jong U Blei, ngi la pynryngkat ïa lade bad U Blei. U Blei un ym don jaka. Ngi ngeit ba ngi kyrmen ba ngi da wan ha khmat jong U Blei da ka burom ba ngi burom ïa U Blei, ngi tieng burom ïa U Blei, ba U Blei u lah ban leh ei ei. Lada kine ki lyngdoh jong ka Old Testament, haba ki kñia ïa kano kano ka jingkñia, lada kim leh bha, kin ïap hajuh. Haba ki wan ha ka duwan ka jong U Blei, ha ki jingkñia, haba ot ïa u masi kin ym lah ban ot kat ba tuk ba ta pom la ka pom shatu. Ki da thew ïa kaba dei ban pom. U Blei u la da buh, me hap ban pom kumta, ot kumta, ta beit thik pa thik kumba la adong da ka Baibl. Nta ïa ka dei ka snam, ka dei ki sohla shkor ha ki kti, ha ki kjat kmie kumta ter. Ngi hap ban leh janai, ngim dei re shu leh leh ka leh. Ngan leh kumtu U Blei u bitar. Te haba ngi tip ba ka Baibl ka kren ïa ngi kumta, haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ha ki jingmane, ha ki jingduwai ka jong ngi, ngi dei ban pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Blei. U Blei un pynkhraw ïa ngi, namar balei? Ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, ngi tieng burom ïa U Blei. U Blei ba khraw, U Blei ba don bor. Namar kata phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Ong ïaroh ïa me Trai. Haleluya. U Jisu ruh u hikai te haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kata ka dei ka honoring lane kata kaba ngi ñiewkor ïa U Blei. Amen. Lada U Jisu u hikai ki synran hap ban duwai kumta, te ngin ym lah ban duwai pathar. Ngi hap ban bud, ngi hap ban burom ha kaba ngi wan ha khmat ka jong U Blei. U Jisu u hikai ïa kane ka jingduwai. Namar kata phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Kata ka dei ka address ha kaba ngi wan ha khmat jong U Blei. Te ka jingduwai kaba nyngkong, kumno ngin duwai ïa ki jingduwai? Nga kwah ban ong phi, duwai ïa ki jingduwai kaba ngin pynrit, ngin burom ïa U Blei. Amen. Ha kaba ngi duwai, kynmaw bha, ta ka dang ong phi bad jong U Blei, khnang ba ngin ïoh ïa kaei kaba ngi pan, kaba ngi donkam ha ka jingim, pynrit dem la ki khohsiew. Amen. Ngan dem la ki khohsiew ne. Teng teng ngi ïa rwai ri ba dei. Rwai kumne, umne u nongrwai ba shna ïa ka jingrwai, u sngewthuh ba wan ha khmat jong U Blei, dem la ki khohsiew. Amen. Ka ang lynñiar ha khmat jong U Blei. U Blei u ong nga hangne. Haleluya. Haba phi duwai, duwai bha. Amen. Ong ba nga duwai bha. Ka Baibl ka ong kumne, phi da peit na ka Salm ka nambar kaba 81, ka dkhot kaba 10 ka ong: I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt. Open wide your mouth and I will fill it. Haleluya. Lada une u nongrwai, une u Asaph, ha ka por kaba u compose ïa ka jingrwai, u ong nga dei U Blei uba wallam, ong ïa U Blei. Nga dei U Blei ba la wallam noh na ka ri Egypt. Namar kata haba rwai, haba duwai, u ong ang bha ïa ka shyntur, te U Blei un pyndap. Ïathuh ïa nga katno ngut ba ïoh jingpynsleh da phi duwai. Katno ngut? Barabor kito kiba ïoh jingpynsleh ki dei ha ka por ba ki ang, ki pyllait luid ïa lade. Haleluya. Amen. Ki sngew ïa ka bor jong U Trai. Pyllait luid ïa lade, rah ki dei shad. Ïaroh ïa U Trai, lynñiar ha khmat jong U Blei. Hala ha khmat jong U Blei. Ha kaba ngi leh kumta, nga ong phi, U Blei un pyndap te ïa kata ha ka shyntur jong ngi. Nga kwah, ki khun jong U Blei, nga kwah ban ong phi, haba ngi duwai, to ngin duwai bha. Ba bun ki jingduwai kiba ngi ju ïohsngew bad ngi ju ïohi, ba nga la kren shisien ha Riangdo ka Bible study. Bun ki jingduwai mynta kiba bun ki briew ki long ki shu ai miss call. Ai miss call ïa U Blei. Tang, tang, tang. Ki don ki briew kiba ju ai miss call, nga ai paralok ba ïeit. Wat ïa kiba phone khnang ruh, Arsien lai sien ruh ym ïoh, te ba shu ai miss call, wat khmih lynti ba ngan pynphai. Sngewthuh ne em? Kiba phone ïa ngi da ki spah man ka sngi. Ki don da kiba ai miss call khrang shi khrang, khrang shi khrang, nga shu ong haduh haduh. Paralok ba ïeit jong nga, U Blei u tip. Tang ïa kine kiba da phone shi thikna thikna haduh ban da kut kato ka call ruh, ym teng teng ym lap re ban ïoh shim. Te kito kiba ai miss call lei, sa leit khmih lynti mano. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingduwai ngi donkam ban duwai bha, ym dei ban shu ai miss call ïa U Blei. Phi kynmaw nga ong ïa phi. Teng teng ka jingduwai, ki ju ong ka jingduwai thoh mluh. Mo, ka jingduwai thoh mluh, malu mala, malu mala. Ngin leit ïoh jingkyrkhu na ei ba ïeit jong U Blei lei, ngin shu duwai malu mala ka rukom duwai, ngi hap ban duwai bha. Haleluya. Duwai bha, ang bha ki shyntur, kang bha Blei, pan bha, shong slem. Jisu u la ong rung ha ka kamra, khang khop, lynñiar, pan ha khmat jong U Blei, te U Blei un ai. Haleluya. Mutdur ba ïeit jong U Blei, ha kaba ngi wan ha khmat jong U Blei, ngin ym dei tang kumba ngin shu ai miss call ïa U Blei. Ban tang shu leit paw, phi leit noh ba ïeit jong U Blei. Shong slem, phin ïoh jingpynsleh ruh shibun. Haleluya. Amen. Sngewthuh da ba ïeit ïalade. Nga kren ïa kine baroh ba nga mad ïalade te. Haleluya. Amen. Katba nga nang slem ban shong ban duwai ban pule Baibl, kata ki jingpynpaw ki nang bun, kata U Blei u nang kren, kata nga nang skuiñ ka dohnud, kata ma nang khyndiat, kata nang tyrkhong. Haleluya. Pule ka Baibl ruh ym ïoh. Ym pat lap sngewthuh. Haba ngi duwai ngi hap ban duwai bha. Kumba nga la ong ïa phi teng teng, ngin ym dei ban shu pyndep rukom ka rukom duwai. Haleluya. Ban shu pyndep rukom kan ym long ba ïeit jong U Blei. Amen. Ban la tip ba duwai sdang leh kumto, duwai pynkyntang jingïainguh leh kumto, duwai kyrkhu pynwai ha ka kyrteng jong U Blei Kpa Khun. Amen. Em, da duwai bha. Ngan ong ma phi, U Blei um kyllut. Blei u kwah ïa ka dohnud te. Haleluya. Kumno ngi duwai? Ym dei ban shu ïa copy ruh. Duwai ïa kaei ba ka dohnud ka kren. Haleluya. Duwai bha, teng teng ba la ong ïa phi, ki don ki jingduwai thoh mluh, ki jingduwai jaituh. Teng teng sngew lehraiñ ruh ma. Wat sngew ei lada don na pdeng jong phi, nga kwah ngin ïa kylla lada ngi don kumta. Nga kwah haba ngi wan ha khmat jong U Blei, to ngin da wan da ka dohnud jong ka jingpynrit ha khmat jong U Blei. Amen. To ngi wan da ka dohnud kaba shisha ha khmat ka jong U Blei. Ngi donkam ba ngin duwai bha. Ngin ym dei ban duwai thoh mluh ha khmat jong U Blei mo. Phi sngewthuh duwai thoh mluh? Phi lah ban man mluh shikham? Ïa. Tok. Wat da jiew kano kano ruh shu ai beit tok. Ih, ka la don jingmad kaba khraw te. Amen. Te ngan ong ïa phi, ka jingduwai ngi hap ban da duwai bha. Don teng teng ba duwai. Pat duwai. Nga kren mynta ngi sngewthuh shuwa ïa kane kawei ba ïeit jong U Blei baroh khoit kiba don mynta bad ïa phi ruh kiba peit paralok. Ngam dei ba nga pynrem ïano ïano, hynrei kum u shakri jong U Trai ngan pyni ïa ka jingshisha ka rukom duwai. Amen. Lada U Jisu, ong ka Baibl, shimit shimit u sah ha lum bad u duwai. Hynrei ngi, lehse mo, ka jingduwai tang 15, 20 minit khlem da shong. Duwai la mynno, pule Baibl la mynno, nga ju sam ong ïa kane. Duwai mynno, pule Baibl mynno, lada trei la khrum khrum khram khram. Au. Haleluya. Teng teng ba duwai dih sha. Ko Kpa jong ngi, amen. Te ong ko Kpa jong ngi khu kyrkhu jingbam ruh la slem eh. Ko Kpa jong ngi khu jingbam, amen. Ngan ong ïa phi, katu ka dei ka jingduwai miss call. U Blei ong, he? Nangtu ong nangtu. Um lap ïohsngew ruh ïa katu ka rukom duwai. Ym dei pat ban duwai haduh ba dait thah ka sha ruh. Don ba dei ba duwai sa haduh ban da dait thah ka sha ruh. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ka rukom duwai kaba dei ha khmat jong U Blei, ngin da kren ïa kaba dei ba ngin kren. Ym dei ban duwai tang dep haba duwai. Da shong bha, pynleit jingmut haba phi ïakren bad U Blei te. Phi khlem kren bad no bad no. Ngan ong ïa phi, phi da kren tang dep, wat ïa kiba ha ïing ba sem jong phi ruh ki kylli, phi ong kumno? Dei ne em? Te haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ngin da kren bha, ngin da ïathuh bha ïa kata. Nga donkam ïa kata, kata, kata. U Blei u tip. Ngan ym kren eh kata ka jingnang buh ktien mo. Ngan ai ong re ïa kata ka jingnang buh ktien, don kito kiba ani kum ma da tah te sbiak, sbiak, sbiak. Kato dei ka jingai jong U Blei mo. Hynrei lada Ngim nang makna ruh ban long kumta ban buh ktien ban pynwandur ïa ka rukom duwai ruh. Hynrei shu ong Trai kyrkhu ïa kane ka, pynkhuid ïa kane ka bam, khnang kham bha shibun ba ong pynkhuid ïa kane ka bam. Amen. Namar ka jingkyrkhu ngi la ïoh jingkyrkhu ngi sa ïoh bam ruh. Amen. Trai pynkhuid ïa kane ka bam, ngi sngewnguh ba me ai kane ka bam, ngi pynkhuid ïa kane ka bam, ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Ne Trai kyrkhu bam. Amen. Ani mo. Teng teng ngi la sngew tad dor bha te. Haba ngi wan ha khmat jong U Blei ngim da mention bha. Namar ngan ong ïa phi kiba bun kiba ju leh kumne. Ki ju ong eh ngi kiba la born again, kiba la kha pat ki briew jong ka jingngeit, ym donkam re ban da kyrpad jrong ruh. Blei u la ïohsngew ngi la dei paralok jong U Blei. Ngan ong phi em. Phi kynmaw nga la ong ïa phi shisien. U nongïalam uba jaituh ban duwai, u hikai ruh ïa ki bangeit bym dei ban bun ktien haba duwai. Shim na ka Baibl hi. Ong kumno? Peit U Jisu hikai kumne. Mathaios ka lynnong kaba katno ong? Lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7. Haba me duwai, wat nym bun ktien. Nga kwah pynshai bha namar khamtam ha kine ki sngi jong ngi kiba ngi im. Kiba bun bah ki briew kiba wan mih ha jaka jingduwai, ha ka jaka center jong ngi mynta, kiba la shah ïalam bakla. Namar balei? Ba ki bang palat ban sngap pathar, katba ba la dei ba la ïalap ktien Blei la shu sngap beit. Haduh ba ki shah lute. Bun kiba ju wan ban pan jingmut ïa kaei kaba ki la sngewthuh bakla. Kane ka kyntien kaba U Jisu ong haba me duwai wat nym bun ktien. Ka khlem kren satia ba ym dei ban donkam re ban duwai jrong, ka khlem kren, ym bun ktien. Ban shu ong na, ban shu duwai lyngkot ïa ka jingduwai, kam kren kumta. U Jisu lei haba u rung ha ka jingduwai, shimiet shimiet u sah shalom bad u duwai, u ïakren bad U Blei. Te nai ong kumno kumta? Ym dei shuh tang bun ktien, bun miet, bun kynta. Haleluya. Ka point kaba lai. Kumno phin duwai ïa ka jingduwai kaba U Blei u ïohsngew? Pynleit jingmut. Haba ngi duwai bad shahshkor ruh pynleit jingmut. Amen. Haba shahshkor ka ktien jong U Blei ruh pynleit jingmut, haba duwai ruh pynleit jingmut. Ngi ju ïohi te ba ïeit jong U Blei ïa kane. Teng teng ha kaba ngi duwai, teng teng ka khlieh, ka kti nang dei ka khlieh, Trai Jisu, ainguh me pynshlei ïa nga Jisu, pynshlei ïa nga Jisu, tang pynbeit sopti. Trai Jisu, pynshlei ïa nga, ktien ïa nga, da ter, ka dei ne em? Ka dei ne em? Haleluya. Nga kwah ban ong phi ba ïeit jong U Blei, free and frank, ka rukom duwai kaba bakla katu. Haba phi wan ha khmat jong U Blei, pynleit jingmut. Amen. Pynleit jingmut, focus. Pynleit jingmut ïa kaei kaba phi pan mynta. Pynleit jingmut ba Trai phi donkam jingpynshlei, ong Trai nga donkam jingpynshlei, nga donkam jingpynshlei, nga donkam jingpynshlei. Ong uwei u briew jong U Blei u donkam jingpynshlei, u kren 1000 sien. Tang ïa kajuh ka ktien. Trai nga donkam jingpynshlei, Trai nga donkam jingpynshlei, Trai nga donkam jingpynshlei. 1000 sien kren ïa kajuh ka ktien, dap 1000, u challenge te sngewthuh. Ong namar ba nga thrang eh ka dohnud ïa ka jingpynshlei. 1000 sien u kren. Bad ha kata ka 1000 sien, hangta u thylliej jong u la rben tur. Haleluya. Phi ju ïohsngew noh ha ka por ba phi hala eh haba rwai, haba duwai, ha katu ka khyllipmat phi sngew u thylliej jong phi u rben, dei ne em? Amen. U ong, ynda la dap, ym pat da sngewthuh than ïa kita ki 988, 95, 95, ym sngewthuh. Ynda la poi ha ki 999, u ong nga sngew ka long pher, kane ka long sngew long rben bha. Mar ba ong, Trai nga donkam jingpynshlei, 1000 hangta la sngew mum ki shyntur. Hangto hi u ïoh jingpynshlei. Haleluya. Haleluya. Amen. Ko ba ïeit jong U Blei, ka jingduwai ngi hap ban focus. Amen. Pynleit jingmut ïa kaei kaba phi duwai. Namar peit shane, phi kren ïa U Blei uba phi khlem ïohi, dei ne em? Phi duwai. Phi don ha ïing, phi don ha kano ka jaka, phi duwai, phi kren ïa uba phi khlem ïohi. Te lada phi tip ba phi kren ïa uba khlem ïohi, la u respond ne em, lada u ïohi ne em ïa ka jingduwai jong phi? Lada phi da duwai da kaba phi pynleit jingmut, phin ym ïoh diang lano lano ruh. Ba hep kyrpang ai nga katu katu, nga ïohi u react kumno, ai ne u ai re, nga ïohi. Amen. Ba nga ïakren ïa uba nga ïohi. Hynrei mynta nga kren ïa uba ngam ïohi. Nga hap ban ngeit, nga hap ban focus ïa kaei kaba nga kren. Bad ba U Blei u sngew ïa ngi. Haleluya. Ka long kaba bakla ban rwai ïaroh ïa U Blei. Nang leh aïu, nang leh aïu, nang leh aïu. Phi ïohi wat ha ïing mane ruh, kheiñ tad dor bha ïa U Blei. Teng teng ngi rah ïa ka mobile phone hapoh ïing mane. Katba u shakri jong U Trai nang kren, klong long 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 long. Ha ïing mane nga don. Sa call shibit mo. Ka dei ne em? Ko ba ïeit jong U Blei, ngi hap ban focus haba ngi don ha ka ïing jong U Blei. Mynta ba ïeit jong U Blei, phi shah sngewthuh focus ïa ka dei ka ktien pynleit jingmut, ïa ka dei ka ktien kaba nga kren. Amen. Oh, duwai hap pynleit jingmut mo. Oh, pan ïa katu hap ban pynleit jingmut, pynleit jingmut. Namar lym da phi pynleit jingmut, ka jingkwah jong u briew shibun te. Shiphang phi nang kren jingkyrkhu, shiphang pat la duwai ïa ka jingpynkhiah, dei ne em? Shiphang Trai Jisu sngewbha kyrkhu ïa nga, kumta kumta, sngew jingdait hangne jingsuh, Trai pynkhiah noh ïa nga. Oh, sa shiphang Trai nga kwah ïa katu. Kata ka jingduwai random. Ka jingduwai thmur. Ka jingduwai ngi hap ban pynleit jingmut. Haleluya. Shu mutdur ba ïeit jong U Blei. Kane nga dei nga la mad ïa lade. Nga shah dmok ha u Mynsiem jong U Blei. Shiphang la pan ïa kaei, shiphang la pan ïa kaei, shiphang la duwai kaei. Trai, nga nang duwai, Trai, kyrkhu ïa ka ïing jong Bah Santi Pyrsad, kyrkhu ïa ki khun ki kti to, shiphang kumtu la pyrkhat, kyrkhu ïa Kong Etida, ka ïing ka sem. What? Kumno ta? Nga dang duwai tang i Bah Deng, oh, ïa i Bah Rit, kumno, ym pat da kut lut la duwai, Trai kyrkhu i Bah Na, khun Etida te, jingmut la trei hangtai. What? Kumno ta? Khlem pat kut, wan phai ïa kajuh, ïa u juh briew, ïa kajuh ka ïing katno phi wad. Focus, pynleit jingmut. Nga ju duwai ïa ka ïing ka jong phi man ka step. Haleluya. Nga ju duwai ïa phi man ka step. Shuwa ba ngan thiah ruh nga ju duwai. Haleluya. Nga ju ïa pyntip beit sha U Blei ba ki angel jong U Trai kin care ïa ka ïing ka sem jong phi. Haleluya. Ta ka daw pynleit jingmut haba phi duwai. Oh, ka jingsngewbang ba pynleit jingmut haba phi duwai. Amen. Kam pra, don bun ki ong ba, ko pastor, ani nga duwai hynrei ka jingmut jong nga ka leit shata, ka leit shata. Namar balei? Ngi khlem la pynleit jingmut. Don ki ong pule Baibl ruh, pule te pule Baibl. Ka jingmut pat de ka la poi ha ïew ha hat, ka la poi ïing paralok ruh. Namar balei? Khlem pynleit jingmut ïa ka ktien ka jong U Trai. Peit shane ngan pyni ïa phi free and frank ba ïeit jong U Blei. Haba pule Baibl teng teng ngi leh kumne te. U Trai u long U Trai jong nga, to shong ha ka kti kamon. Kane ka kti ka la ïathuh ba ka la sakrai. Ka jingmut jong phi te, namar phi shan kumne. Phi dang pule hangto hynrei ka jingmut jong phi ka ong ba ka kti ka la thait, weng noh, shan noh da kumne. Haleluya. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei ngin sa sngewthuh kumno ïa ka ktien ka jong U Blei. By experience ïa kane. Amen. Ta ka daw nga ong phi haba phi duwai shong bha, relax ïa lade. Pule Baibl, ngan ong phi jai jai ka jingmut jingpyrkhat phi. Katba phi pule, ka rung beit ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Haleluya. Lym kumta u briew u sngew te, u don kine ki five senses jong u briew, sngew kumne, sngew kumta, sngew kumta. Ta ka daw nga ong phi ba ïeit jong U Blei haba ngi duwai pule Baibl, pynleit jingmut. Pyni phi kane ka point kaba saw ba ngi ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ka jingim ka jong ngi. Ha kaba ngi duwai. When you pray, ha kaba phi duwai, duwai da ka jingngeit, pray in faith. Ka jingduwai kaba ngi donkam palat ka long duwai da ka jingngeit naduh ka dohnud. Ong bad nga, duwai da ka jingngeit naduh ka dohnud. Peit ba ïeit jong U Blei, balei ba nga kren ïa kine jingshisha, kine ki jing ba nga kren, nga la kren bun sien tang ba ki rukom ban pyni nga ïa phi ki kham pher mynta. Balei ba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka rukom duwai kaba bakla, ba bun long ba ngi duwai hynrei ngi khlem ïoh diang, namar balei? Ka rukom duwai ka khlem dei. Peit shane. Ngi kyrpad ïa kano kano ka jingkyrpad lada ngim duwai naduh ka dohnud jong ka jingngeit ka khlem trei. Amen. Tang ngan ong biang ïa phi, namar ba ngi kren ïa uta uba ngi ngim ïohi te. Haleluya. Phi ïohi. Ngi rwai ïaroh, ngi shad mynta. Phi tip, phi ïohi. Phi ïohi ne em ba u kmen U Trai haba phi shad? He? Nga te nga ïohi. Nga te nga ïohi ha kaba kynja mynsiem. Lada nga shad te nga ïohi ba U Trai, aish, te kein khun. Ih, te kein, ih, enjoy. Hallelujah. Ha kaba kynja mynsiem ngi ïohi, hynrei ha ki khmat doh ngin ym ïohi. Amen. Te ha kaba phi duwai, duwai da ka jingngeit, da ka dohnud, ka mut ba ngi focus pynleit jingmut, hangtai kumba ong phi ka point kaba lai. Amen. Mynta nga duwai, nga pyndonkam da ka jingngeit bad naduh ka dohnud. Peit shane, balei? Naduh ka dohnud bad ka shyntur. Ka jingduwai, ka jingïaroh, barabor ithuh, ka rukom duwai, ka rukom ïalap, ka rukom kren, kano kano ruh ithuh kaba mih na ka dohnud bad kaba mih na ka shyntur. Kyrhem hapoh ka dohnud jong phi. Hallelujah. Ba ïeit jong U Blei, ngan ong ïa phi, haba phi duwai na ka dohnud, duwai na ka dohnud ban ngeit, Trai nga ngeit beit, ba ngan khia nga ngeit beit, ba ngan ïoh nga ngeit beit, nga pynleit jingmut hangtai, nga duwai da ka jingngeit naduh ka dohnud. Bad haba phi amen, da phi ïoh ne phim ïoh makna ruh, ka mynsiem jong phi ka la phla ba phin sa ïoh. Hallelujah.